Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka step ngin ïa peit na ka kitab Salm, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ki kyntien kiba ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ. Ka dkhot kaba ar ka ong, hynrei uba ka jingsngewbha jong u ka ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat synñia sngi. Ka ktien U Blei ka ïathuh shaphang u briew uba dap da ka jingsuk bad da ka jingkyrkhu Blei. Hangne ngi ïohi kaba nyngkong eh ka long ban ïoh ïa ka jingkyrkhu bad ka jingsuk ka jong U Blei ka dei ka jingjied ka jong ngi. U Blei u la dep ban ai ïa ka jingsuk. U Blei u la dep ban ai ïa ka jingkyrkhu. Shong sa ha ngi ba ngin jied la ngin pdiang ïa kata ka jingkyrkhu lane ngin kyntait. U briew uba pdiang ïa ka jingkyrkhu bad ka jingsuk Blei, un ym ïaid ha ka jingsylla ki bymman, un ym ïeng ha ka lynti ki nongpop, un ym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ. Un ym ïaid, un ym ïeng bad un ym shong ha ka jaka kaba U Blei um sngewbha. Hynrei ha ka jaka jong kata un pynsngewbha ïa lade ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum ka jong u un pyrkhat synñia sngi. Bun sien ha ka jingïaid lynti ngim lah ïa ka ban leh ïa kaei kaba U Blei u la pyni lynti ïa ngi. Hynrei ngi khmih lynti pat ba U Blei un leh ïa kaei kaba ngi khmih lynti. Lada ngim lah ban leh ïa kaei kaba U Blei u khmih lynti, kumno ngin khmih lynti ïa kaei kaba ngi kwah na U Blei? Ha kane ka sngi kaba mynta, ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ai ngi ka jinghikai ba lada ngi kwah ïa ka jingkyrkhu bad ka jingsuk Blei, to ngin kohnguh bad bud ïa kane ka kyntien. Kam long kaba eh ban pynsngewbha ïa lade ha ka hukum U Trai lada ngi don ïa ka dohnud ban pynsngewbha ïa U Trai. Kam long kaba eh ban pyrkhat synñia sngi ka ktien ka jong U Blei lada ngi ngeit ba ka don ka bor ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi ngeit ba ka kular ka jong U Blei ka long hooid bad amen. Lada ngi ngeit ba ka jingpynthymmai, ka jingmut jingpyrkhat kan long ka jingpynkylla dur ïa ka jingim jong ngi baroh kawei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12. Nga ngeit skhem ba U Blei un ai bor ïa ngi kane ka sngi ba ngin pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, lada ka jingpyrkhat ka jong ngi kim ïadei bad ka mon ka jong U Blei. To ngin duwai ba U Blei un pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi bad un pyndap ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi da ka ktien kaba im ka jong u. Bad to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.